Kakasi Author Society kaseng kinong thokot kabalam khamat ru ya jing dawa pendrung ya kakitian khasi ha ka kernet bapra jogoriti senchar kari India lingbau Presiden u Dr. DRL Nonglat kalak kentho bag sarkar jalla ha ka jing ya lamu konrat ke sangma kubu menteri rangba kalongkom ki kentian parsiu khasi ya ki bathok basukor kata ki khlen na thang juat labang kani ki jikan tho nau Dr. DRL Nonglan kalong hadian ka jingbam yo jubab AA nak office menteri rangba halor ka siti penbot chak sarkar India ban wanra ya ka official bill ha parliament ban kenthop ya ka tien khasi ulaong baka society hadian ka jingya ki ha jantar mantar hau nai lor arja arplai kala let ya kran ban menteri rangba ubla kular ban pha ya ka siti na ka benta ka te ka jing thmu chak sarkar India henrai mentala arbnai ka siti kam sham lami satya Dorkas ka bangi pha asya ka Home Ministry, Union Home Ministry, kalong ka ba kham e agni ka sin ko banta. Beling ong kalong ka ba kham e, namar ka jingdawa kalong banwanra ya ka official bill. Haga session ka bubuan. Ka session ka bubuan, kadai ka session ka basdang manta ka singi. Ti ka central government kayo portal kumba arbanai duna ban sim ye kisin jam nakam takane imat kampat sim lalong kabalak loy mande kata namar kampat sim don pa ka jingmut ban amen ya ka kernet ka bapra jongkori ti sunsyar kri India namar ban pendrong ya ka nok ka tien ha ka kernet ka bapra dan kamban wanra ya ka constitutional amendment kamad ban amend ya ka schedule ti let's say kadai namar ba ka jingdawa jongi kalong ka bakham e kumta kim simla ban ai kono ka jibab yangi halor kane ka jingdawa kawai pat ka jing telot bat ka jing suki na kalian jongka sarkar jala hadin bangilawan sedeli ting lalen da ka kanhun ka baklan ban yakan do yo chief minister bandawa ban penlong tin sarkar no ya tin khasi but haga juga por ban tho sia union home minister ban penkre ya ka official bill naga manta ban amen ya ka kernet ko pra ban penrong ya tin khasi balle se ki wei parki ya kiten chief minister ula kularengi dak basai ban le ek ban kam but ha ka bedai bar ke jing tho kum ka sithi ban budien ye ke jing dawa jongi bat ban krisyan ye ke jing dawa jongi bangi dawa ban wanra ye ka official bill ha ke session ka bamta ula da ong ngan le ye ke ni hapo kini kita yo but ula ong ro snobha ban kre amapi ye ke sithi ngin si penbiang tangi ki benta ki be long official bat ngan pha no ong yangi phila ban lidra ma phi yong em pha ma phi na ka department ka badai kamut ka political department ka badai pej yegne kam ti word ngila pen kre ya kata ka sithi ngila le ai ha office jo ten ring wudin na kawai katayo syakawai katayo ka sithi kammi hado kani katayo kepala dapro ngidang budin biang phone sei PS jong chief minister yang hana ki dang pet ban penpet penbiang e sithi timenta kayo kala play uta bomot ban le yo umlet hadu mana khangayo ti kala long kumbang khasi klen la thang jot lapam ti kani kadai ke jingle suki na kaliang jongka sarkar jala uchi minister la dai ban pha madare ke sithi kumbola kulat ulapan yang jinga trelang jongi ngila ai tenrei hadu mentaro ke sithi kamlen ta tenrei nomor ba ka KS kadai ka seng ke ba imsingi nam ta kane ngimdan ke jingrit musem lane ke jingdu jingkermen ngila ong ba ladang sarkar kamle ai ngin sampai sa ki wei par sinjam kumno ban ya chakmat ban penjore ke jingdawa ka jongi tarhadu ba tin khasi kan yorong ka khane ko bapra
tuan bu ini kejing kamdi bakalong komunal hatu long kani kejing bom wanra dung chief minister ban pha eta kistia to ka dei na kadaw ba na aplang ka kitien ka jungki Ya kata ngamla man ong chief minister utep ya kata. tegi kita kisinjang ba pinsim ki bala perkhat lupa pinsim nang ni sekmat manta pinya hatu pindek dak ba ra plakat khmat sekretariat bandawai kini makin ya ka baro ka konsil jung minister ang tai Ngin haban na show perkhat da ka executive committee ka central executive committee jang KS but hadin kata ngin sa penong ya ka general council ban plan ya ki sinjam bat kir kon ki kumnong in le na kam ta kan ya tenrei klempe kan omrong shu tangapo ka jela tenrei kan nong ro bat ki ki seng ki ba dan ke ju jing dawa na kam ta ban ya ba penrong ya tin khasi ya po ka khnet ka pra nomor hadu kasnem arajar lai ke ba penrong khadu south league ja kitien hadu menta empat cuman ra biang ya kono kitin ba pemai tikidon ki bai par ki ja kitien ki ba la dei hok ban yo rom kum ka rajasthan ni bhojpuri ndai ki turo kirang ap ya ka jing wanra ka sarkar ya ka kabu ban penrong ni kitien apo khnet ko pra hatu la benong ba di kejing le sting jung sarkar bakha ba mentah parlimen kimla menon ra kata ka official bill kata te ka shai na kaliang jong sarkar jelang yu i ba katolot hadu kata na kaliang jong ki MP ro kitolot hadu kata ka je trilang apdang ki MP ba sarkar jelaro kam dadan agar kam godai ki ya lala ka jong ba don hero ki bomda simkia ya kene kam